Da kumno ka FIFA World Cup kan sim ye ke lai po ar teliki tim bakin yo wan rung sha ka round lai po ar ka bakidon tang kumba khat ar teli e ki group ki sau po pra teliki tim ke bla phya ha ki khat ar teliki group hanrei la da sim tang ar teliki tim na ka we ka group jong ki ki khat ar teliki group ki long tang kumba ar po sau teli e ki tim Henry kiriban rungpat kumba lai po ar teligitim. Hadin ka round lai po ar, kandon ka round khat nriu. Hadin ka round khat nriu, kandon sa ke quarter final. But hadin jo ke quarter final, kandon sa ke semi final. But ha ka pakadu, kandon sa ke final. Henry lese ki don na pedeng jongpi. Kiba kim sngo shai bha, ba kumno ka FIFA World Cup. Kan sim ya kiri ke lai po ar teligi kenhun, haba kidon tang khat ar teligi group. Namar ba, ar sin khat ar kan long bai tang ar ho sao. Hanrei ka don kam lai po ar teligi tim. Ka FIFA World Cup kan sim ar teligi tim. Na kini ki khat ar teligi kenhun baro. Kumta baro kenlong ar pusau teligi tim. Hanrei ka don kam sa pra teligi tim. Na kini ki khat ar teligi kenhun. Bakin yo ban rung sha ka round lai po ar. Bat kita ki pra teligi tim. Ki ban pendap sha kini ki lai po ar teligi tim. Haga round lai po ar. Ka FIFA kan sim ye kini ki pra teligi tim. Ki ba he pointam. Ki ba don haga kerdan ka balai. Jong ka way pa ka way ka group. Lani ka jing he point ka jong ki ka ba bot ye kita ki ar teligi tim. Ki bala dab ban rung sha ka round lai po ar. Na baro khat ar teligi group. On sim tang pra teligi tim. Ki ba he pointam. Ki ba don haga kerdan ka balai. Ha kiri ki khat ar teligi group ki jong ki. Bat lada jia ba ki don ki tim na kiri ki khat ar teligi group. Ki ba don haga kerdan ka balai. Kin ye ka juru ka point ke jongki on pet pat sa ye ka rukom sha thep goal ha ki lai tili ki jingela kai ke bla dap ha ka first round lada ki don ki be ka ju point on khain sai ka jing sha thep goal ya ki red card ye ki yellow card bat ye ki fault hang ni kin salap ka nu ka tim ka ba kham lai na ki tei ki kendon haneng kata ka tim kan yo ban rung sha ka round lai po ar kata kiri ka rukom ban jet jong ka FIFA World Cup mentau senam ar hazar ar pun riu ya kita ki lai po ar teligi tim ki ban rung ru sha kata ka round ka lai po ar hadin beradap ka ni ka first round kumta balada phim sngo shai ye ke jing batai ka jonga phila ban su comment hapo jong ka comment section ngala ban ai ke jing batai ka ba kham bani asu su halor jo ka ta ka jing bom shai ka jong phi khoplei subun ta thadu bi kandu ha ka wipat ka video